Ka lynnong kaba 6. Bad nga la khmih mynba uta u khun langbrot u la plie ïa kawei na kita ki hynñiew ki jingpyndait. Bad nga la ïohsngew ïa uwei na kita ki saw ki jingthaw ba im ba u da kren kum ka jingriew u pyrthat, "To ale bad to khmih." Te nga la khmih keiñ, bad ha khmih ka kulai ba lieh, bad uta uba shong halor jong ka u la don ka ryntieh, bad la ai ha u ïa ka pansngiat, bad u la leit mih noh da kaba jop thiaw bad ïa kaban jop thiaw. Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba ar, nga la ïohsngew ïa uta u jingthaw ba im uba ar ba u ong, "To ale bad to khmih." Te ka la leit mih noh kawei pat ka kulai ba saw, bad ha uta uba shong halor jong ka la ai bor ban shim noh ïa ka jingsuk na kata ka khyndew, khnang ba kin da ïoh ïa pynïap noh paralok hi. Te la ai ha u ka waitlam bakhraw. Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba lai, nga la ïohsngew ïa uta u jingthaw ba im uba lai ba u ong, "To ale bad to khmih." Te nga la khmih, bad ha khmih ka kulai ba ïong, bad uta uba shong halor jong ka u da bat ïa ka tarajur ha ka kti jong u. Bad nga la ïohsngew ïa ka ktien hapdeng kita ki jingthaw ba im kaba ong, "Ka shi ser u kew ïa ka shi suka, bad lai ser u kew barli ïa ka shi suka, bad to me wat pynsniew ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ." Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba saw, nga la ïohsngew ïa ka ktien jong uta u jingthaw ba im uba saw, ka da ong, "To ale bad to khmih." Te nga la khmih, bad ha khmih ka kulai ba lieh bathuh, bad uta uba shong halor jong ka uba kyrteng u Jingïap, bad kata ka jaka shong riewïap ka bud lem bad u, bad la ai ka bor ha ki halor ka shipawa kata ka khyndew ban pynïap noh da ka waitlam, bad da ka nemsniew, bad da ka jingïap them, bad da kita ki mrad khlaw jong kata ka khyndew. Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba san, nga la ïohi hapoh ka duwan ïa ki mynsiem ki jong kita ïa kiba la pynïap noh na ka bynta ka ktien U Blei, bad na ka bynta kata ka jingphla ïa kaba ki la ju ïa bat skhem. Te ki la pyrta da ka ktien bajam, ki da ïa ong, "Tad lano ko Trai Kynrad, uba khuid bad uba shisha, mem bishar kut bad pynhiar kput na ka bynta kata ka snam jong ngi halor kita kiba shong ha kata ka khyndew?" Bad la ai ha uwei pa uwei baroh ïa ka jaiñkup ba lieh, bad la ong ha ki ba kin da ïa shong thait shuh sa shibit arbit, tad ynda yn pyndep noh ïa kita ki para shakri jong ki ruh, bad kita ki para bangeit jong ki, ïa kiban sa pynïap noh kumba ïa ki ruh. Bad nga la ïohi mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba hynriew, bad la long ka jingkhynñiuh jumai bakhraw. Bad ka sngi ka la kylla ïong kum ka jaiñ shñiuh bakhaiñ, bad u bnai pyllun u la kylla kum ka snam, bad ki khlur ka bneng ki la hap sha ka khyndew, kumba ki khlur noh ki soh ki bym ih na u dieng dombur, haba la pynkhih ïa u da ka lyer bakhraw. Bad ïa ka bneng la pynkynran noh kum ka kitab haba la kli noh, bad ïa u lum bad ka dewlynnong baroh la pynkynriah noh na ki jaka jong ki. Te kita ki syiem jong ka khyndew, bad kita ki bakhraw batri, bad kita ki rangbah 1000, bad kita kiba riewspah, bad kita kiba khlaiñ, bad u mraw baroh, bad uba laitluid baroh, ki la ïa buhrieh ïa lade ha ki krem bad hapdeng ki mawsiang jong ki lum bah. Bad ki ïa ong ha kita ki lum bah bad ha kita ki mawsiang, "To hap ha ngi bad to buhrieh noh ïa ngi na ka khmat uta uba shong halor kata ka khet, bad na ka jingbitar jong uta u khun langbrot, naba kata ka sngi kaba khraw ka jingbitar jong u ka la wan keiñ. Te uei uba lah ban ïeng?"